fin le kumno lada kata ka jing ka jet yepi fin le kumno lada kata ka thma ka jet yepi fin le kumno lada kata ka jingele ka wan ban te jingkhang ha ka jim ka jompi ka ba phim shimla khot phim shimla jit ha ka jim jompi ngan ong yepi ko ki perlok ki be ke junga ba ka jim kamlong ka basuk ka jim jongi kalong ka ba yo le se don nap dan jompi minta ki ba mat ya ka jing ka ba krau tam ha ka jim jompi ngan ya tho ye pi ba kini ki e baro kilong ki bala tho ha ka jing jong ubru ka jing jong ubru kan long ka jing ka ba kam long ka ba suk ngan ong pi ko ki perlok ki be ki janga lara fitrei ya kan ko kam wadam kami lenti ba pin yo ya ka jing suk henry pin mat shwa ya ka jing batang kita ki bru ki bala ban yai leng ba jong kita ka jing ki ban salap ya kata ka jing suk lada kata ka jing kin wan ha ka jing jepi kin wan lan shop ya ka jing jepi na sha ka diang na sha ka mon na sha din na sha khmat na sha drong na sha po ngan keli pi ka pin le ka jing keli ka long kumno ngin kendo ya kata ka jing ha ka jing ka jungi how can we face them langin kenran din langin dem kho siu bat bangin surrender ngan ong pi ko ki perlok ki be ke jonga ka jing ka long ka ba kamlong kabasuk kajing kanam ayangi shibon teliki lat kelenti shibon teliki option bagen jet henry ni day banyele we have to fight ni day bandan kata ka jingit kata ka believe ni day ban ailat yala day banyele wat ladangi lem henry ni day ban ailat yala day dalade ban persyang bat ban yai persyang sachisen bat sachisen nim day ban keno haka jim ke jongi but hard na tip pila ban le yakni yes you can do it kidon kita ke jing haka jim ke jongi ka bayalam ya ka jim jongi saka jing skau si but ka jing skau hia handringan ongi pi nim day ban kendran din we should never give up teng haba kita ke jing ki wan haka jim jongi ni skau ting ni skau shep ting ngan ongi pi tang namar ba pi ting kam shemut ba pi day ban ting akwa ban ai mensim ye pi bakam dei kata ka ka badan syabar ka balak ban penduk mensim ye pi kam lele ka kata ka jing ka ba pi kendu kam lele ka ba ki berukin ong ye pi henry ka ba pi keren dalade yalade kata kalong ka ba kongsan ka kata ka ba pi keren dalade yalade kata kalong ka badan kam ktin ko ong tat hado ba pimpat dalim dalade yalade katma kampat kot tang namar bapi shepteng kam shem mut bapi day banting tang namar bapi skau do mensim kam shem lamut bapi day bando mensim teng ngidang lahi henry ngi ong ni skau do mensim no bat ngi kelan no kumbang juong hagway na ki video jonga wat ngam jelop hagata ka jing ka bapi kendu haka jing ka jongpi da ka jing thmu badon ki ban sawan bantan yanga wat jentut wat kelon daga jingtmu badon kiban sawan ban yerap yanga teng is ngau do mensim haga jim jongi bat ikwa ban kenran dino kabathau bangi kelon dalade daga jingtmu namar padang don ime dan don ipa iban sayerap yanga teng ki khon kistang ban sakma ni ong mandap sheto don ime don ipa kiban sepet ya ikhon jonga ni kelon hi daka jingmu badon kiban sawan ban yerap ya ka jingim jongi teng ngidang la hi ban yele exam ban yele ya ka tagi exam hakalawai ke jongi henry namar bangis ngau shifting ni kelon dalade namar ngis ngau ba ngidang don ya ka back of plan kidang don imei ipa kiban sayerap ya ka jingim ke jongi kan ong biang sajisin kan bang ngimpat lim dalade halade ngan ong ipi ngimpat lim ka kabapi puson haka jumut ka jing berkat jumpi kata kalong kentin kabapi keren yalade bat yakiwe bat ka kata kabapi keren yalade bat yakiwe kata kalong ka story ka jing ya tho khana kabapi tho dalade shapang yalade don kipor ngisngau kinno kan no ya laningan no ya ka it's time for divorce nga persangkat no sin haka business henry ka fail haka jingilat thma jongi nila do shibun ki shipai we can't stand any longer don kipor haka jim jongi ngisngo ba ngala le
lak kijing baklah haka ji imjanga don shu kiban map yanga ngam tip shu syai ngan let syai ngan pai haka ji im gajanga ngala ngop haka jing sngo pha jong ne ka perthe ngala ngop haka kiet ngala ngop haka drugs ngala ngop haka jing long ka basniu ngam la shu ban lait im nakane ngis ngau kumta bat ngis ngau hateng ba don shu kibala ban map yanga ngan ongi pikat ba pidang la ban map dalade yelade ka perthe kan sa map he yapi Henry lada fi sngo ba don shu ki bala ban map yanga lada pi dalade hi pim la shu ban map yalade hi ngan ongi pi pim la shu ban ki haka jm ka jong pi ngan ongi pi ke ka kintin ka bangi kren yalade kata ka long ka jing rai penrem ka bangi ai dalade yalade it's a death sentence shipai barem haka thma un sa job yang Henry ushipai ubarem haka jimut unom la syuban ki dal leire ru em haka jim ka jong ngala persyang kat no sin ban pen bha ya ki khon ka jonga ban pen bha ya ulok jonga ban pen bha ya ka lok ka jonga Henry ngalim ngam tip syu syae ngan let syae ngan pai bar hatang ngisngo batang ka jingyap hi kabadai ka last solution bandalong kabala balai blay memshim no ya naga perthai kita ki kintin ki bangi pendon kam ha kaji ka jongi ula penjak burom yang akat ni nga i ye hadok kat ni ki khon ro ki i ye ki khon kat ni la don penban skau tho udang le ya kum kini ki jatkam ngala prosyang baro kilat kelenti kumno ban penbha ya ka jim ka jong Henry ngamla ken mau ya kene ngimpat rem tat haduk pangin rem dalade halade wat ubru kaswa bo undukut mensip lada un pen ponsin ngilap ba umpat yap ken mau ya kene ba unong job lada upersyang henyau sen bat ufil henyau sen upersyang biang hagasin ka bapra namar ba ushim ya kita ke jinglim kum ke lesson ka ba ulan haka jim ka jongo each failure is a lesson that we learn lada fi persyang ban sneng ban kentiu ya ki khon jong pi Henry kim ngej lada fi persyang ban sneng ya ulok jong pi Henry ngej wat do jingkermen ki biang persyang biang sachusin learn naga jing bakla jong pi yo let's say kadon ka jing duna kadon ka jing bakla ha ka jing persyang jonga learn ya ki lesson na kita ki jing le ki jong pi but yach syahmat wat ya kilat kelenti kan mau ya kini bagi jing ka jing chitom ka jing jenjar kim long ki bayai ne they are not permanent baro ki kin saja no naka jim jengi wat kita ke jing ke bangi kentu haka jim jengi ro kan saja haka wekasngi Henry ka ka badon kam yang bangin le kan lo bandon kata ka mensim jong ka jing yasha ban yai ne but ban yai persyang wat yakilat kelenti kumno banlat nakane ke jing kan mau yakane baka jing jong pi kam long kham khrau ban ye pi kani kam de ka sen ka banang kong ka ba phiklon kani kam de ka sen ka banang kong ka ba phiyam kani kam de ka sen ka banang kong ba phido men sin bat kani kam de ka sen ka banang kong ka ba hipat ka men sim ka ba hipat ka donut kani kam de ka sen ka banang kong ba phiyo yakane ke jing pang ying biang sachisen shim ya ka jingking atia jompi bat ngatip ba pin sa job ya ka ne jing ka ba pidan ngatip ba uta unong kersyan jompi un ya don rengkat bat pi ka jingkur khu ka blessing kampat kut ha ka jim jompi ka lar kampat wai mit ya lagi khmat jompi shakilum ka badai ka mensem jompi ngatip ba ha ka wei ka sngi pin sa khi im biang pin sa teng shan biang ba pin sa pernai biang kani ka jingpa jong ka dono jong pi kan saja wat yakilat kelenti ngimde ban show up Henry ngidi ban wat hadu ba pendalap pimpat lap ya kata ka ba pi wat haka jim jong pi namar ba pim shem lapan pim shem la wat yaka kan mau ya kani ba ka perthei ka persyang ban penpaj pi ka perthei ka persyang ban pensengai pi ba ka perthei ka persyang ban penyap ya pi Henry kat ba pimpat lem dalade haladehi pimpat lem pen ya ka perti ba hoj ngala ban le ka hoj ngala ban khi im biang ngala ban persyang biang pen ya ki ba ki bakla wat lada kim pediang yang amantah Henry hakawe kasngi I will prove them that they were wrong and I was right ngatip
มาพิลาปันจบ